Hadu ka kelip mat ke bak hadu bak la klatno na kane ka perthai hadu balayo ban seino yaki naum kedup mar keliang ka kemi yala ujong ukhun ubadang sausnem karta klem da pelaj wada kum kata ka kelip mat ke ba syirkhaitam bat hangne ngi yo isai ba omdon ka jing ej da ka weipat ke ba kham kraw bar ke ba kham kordor ba ne ka jing ej ka kemi yala ki jong ki khun ki kloi ban phai la ka jong ka jing im bat wat ban yap ringkat ban ne ka ba pelaj yaki kane ka de khana ka ba shisha bat ka ba sngamulung tam ka balaja Jabalpur Madhya Pradesh ha ka laipro tarik April arjar pohon riu ha ka ba ka kemi kla kedup klem da pelaj yalau jong khun sinrang badang sausnem karta hadu bakla yap ngam jelop bat wat hadin balayo ban seino yaki Ndre ke jing kedup ke ba markeling jongki ke bala penlong ban pen isai sika perthai bakatno ke jing kraw ke jing ika kemi yala ujong ukun bada ke jing kermen ban laim haba kedup pela ke jong ke kemi ndre ke jing yap ke bala simno yaki baro arngut tongin ya pech hangne kindiat ya kane ke khana ke bala jasisha bat ke pada sngamulung shisha bat kane ke deru kum kawai ke nuksa Paka perthaikan sakhi ya ka jing ij ki basisya jong ka kemi ka bala pun lakha yala ujong ukun kane kala jah Jabalpur ha ka jila Madhya Pradesh ha ka sngi laipo trik April mentau snem arjar pohon riu ha ka baka wei kaling ka bakit ki passenger kumbah palat lai pongut ha bargidam ha ka wa narmada ha ka jila Madhya Pradesh kelangam no na kejingwan bek erlang thari bat na kejing bun palat jungi passenger kata kaling kelas dang pendap hadu bakanda kela bat ngam no apa kabala penlong panyap hadu kendai ngut ki passenger ki badai ki nong jungok kai perthai bat kadau kadairu na kejing le pom pikir jungi nong penyaj kabawat ki life jacket kila khang tala syapo klem ai lupa pandeng ban phong Hendrai ki passenger kayo ban pong satat anda kaling kelasdang ban ngamno. Hendrai ke ka wala penlong ban penlung mensim ban sngosen palat kadai ya kawe kalong ying ha ka ba kupa bat kawe kun kenthai kia laj im. Kat ba ka kemi ka ba bat ya kun sinrang badang sausnem karta kila kladno ha ka ba kine ki sikurim haringkat ki arngut ki kun kawai ka kun kenthai bat wei pat kun sinrang badang sausnem karta ndreu kurim bat kawai kun kenthai kila laj im kat ba ka merina bat kun sinrang kila yap ngam jelop no apa kat kum ki khubor ong ba ka merina ka badang laipo khandai snem karta kila yap bat kun sinrang ubadang sausnem kata bakerteng utrishan Hendrai ke bala penlong ban penlung mensim ya kene ke bala ja kadai namar ba ka merina kala kedup yala ujong ukun wat hakum kata ka klemat ka ba syirkhai Hendrai ki klemnya pelaj hadu kasni ke jingyap omdon ke jing ej ke ba kham kraw bani ke jing ej ke kemi yala ujong ukun kad ba ukun da ke jing kermen da ka ba sno ban kedup yala ke jong ka kemi ban laj im Hendrai ke ba sngusi kadai ba baro arngut kila kladno hadu balasai ya ka medjap yungki naum ki ya kedup mar keliang bat kani kamdai ke drama kamdai ke film ndrei ka dei ke jingja ka pasisya ka kemi ka tipsai baladakan pelajar khun badangrit sispa persen unyap hendrei kane ka dei ke jing ij pasisya ka kemi lau jong khun ba wat la kan yapru ndrei kan yap ringkat bat lau jong ukhun kumta hadu balasai ki syabar naum ka jing kedup jongki kalong thik kumju kumba ki dang im batno penyan nujor ya ka jing ij ka kemi ya lau jong ukhun kublai sibut